lain ke babut pat ke bau Jisu ang syai ke bau ule syam poi syam perkat ke ke ba maki kilale Henry habaki briu ki wan u Jisu u kner ki ti ki jung u Jisu u le kamis nei u Jisu u pen kot ya baro ki bapang kane ke bangi i na ke lain ke babut na ke gospel hadin bagi Farisi ki persang ban pen jot pen julori u upat u le kamis nei Kane ka jingle jong Jisu ka khot ka were ngai pi ko han men ko pana wala da don ki breu ki ba persang ban penjulore pi wala da ki breu ki persang ban yuroja pi ban pentelor no ya kata ka jing bah ka jong pi wat sange ban le ya ki kam ki ba ngi dei ban nang yai le susu kam bah palat kumba u Jisu ula pani yang aba de pi ka jing snu jong ki wei kajing pentelot jung ki wei ya kajing lebah jung pi kam dei ban pen sange yang aba de pi kam dei ban pen kenran den yang aba de pi Henry ngin ong ya ki ngakloi ban map ya pi bat wala da pi le yang akat neru pinom la ban pen sange ban le kam babah kane ke bau Jisu ukhot uwer yang aba de pi ko han men ko para den mata kadau hakane kemas bekoj token ngin ya duai token nginai ti la de Jisu ngitip ba dala de marwei mangama pingim laban le yagane hanre ngi IT ken hau Jisu ngin IT ken la de Jisu Jisu un ay nga ba de pi kabor ban lebha wala da kidon saudong kinong shun ha ka jing em ga jungi aniro yo Jisu Christ Tungin yang ngin pla la ka jong ga jinge nganget abadan bor baro unong tau ka beneng bat ka kandau bat hau Jisu Christ kun mamre jungu utrai jungi ya balapon no man sem bakon ya balakana kamaria te sati bashala ben apo Pontius Pilatus la sanar pnai u la ya balatebiu la yar shikbayab ha kasngi ka balai la mai pat ne ka bayab ula kiu shabneng shong shakamanu bleu pa badan borbaro nang tra wan pat ban bishar ki be emet ki bayab nganget hauman sem bakhoj ha ka balang katholek bakhoj ha ka jing selo kru khoj ha ka jing map ki pop ha ka jing mi pat ka do wat ha ka jing em bom jukot amen Laispa nyopun reu Chimet bat chimen se O Jesu Christu trai Ngira me kopa La ching ayuk pukawan Ngilong ukeu ukre Dei bantel liata ko jing tenju Ban long uku baba Shimet bat shimen se O Jesu Christu trai Ngira me kopa Lajing ayuk pukawan Sowan ngilong ukre Akemak nyota kajing shito Ban long kawan baba Shimet bat shimet se O Jesu Christu trai Ngira me kopa Lajing ayuk pukawan Tuduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna kmadu bleu pa badan bor baro to try pedang ke kya ti jong pi na ka banta ka jing yara ba ram ka teng ka jing ka jing man to yangi ba di ka balang ba khoi jung baro ka wei to pe ya ke jing trwa jong ka balang ka ba duai ko trai ba to ai ba en pedang yaki na ka banta ka jing pen roi ya ka jing pen khoi jong ki bangai Dau Chris utrai jungi amen utrai don ringkat bat pi token tu yala ki danot tong inai ngui trai ublei jungi
da shisha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bom jikut leng ba trai jingi u Jesus Christ uba namar ka jingi snei ya ka jing long ba pop ki breu ula pen red yala de ba en kha yu na kamaria tesati da ka jing shashitom halor ka ding pna ula pen la yangi na ka jing ya bom jikut bada ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jikut bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki kets em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor chong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ya ro yame bad ngi pen bana klem sange Ubakut utrai blai ki pat beneng pertei sawada kaburam jong me Hosanna, Hosanna, Torah you bless strong. Hosanna you bless none. And Yaro you bawan, Haga kateng utrai. Neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna, Hosanna Torah you bless strong Hosanna you bless none Dashisha melong bukhoj kotrai katame jong gajing khoj baro Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pen kentang ya kine gajing terwa jongi da bapa yaman sim jongme kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi na yu badala kamon snobha ula priang ya gajing shashutam ula shim yokpu bat kabaingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran uong to shim batoban na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Haka juga por enda lalayabam ula shim yuko kuri bad kabaing ubiang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kaba en penme na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sen bangi bam yu ne upu bangi dia kane kakuri ngi pen bna kajing ya jong mi putrai tadu menon namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya baga jing mi pa jungu ngi terwa hame ko try yuk pu jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kebabet ban yang akmat jong me bad ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpad yame bangi ke bayo banta hakamet bad kasnamu kres ngi long kiba lapan yatali ka wei daw men semba khoj token mau ko try ka balang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha ke jing e rengkat pada Francis ukpa baku jengi ulbet maruin u bishop jengi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bat kentei ki baliot hia da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jong me
to padiang yaki sya ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamariate sati bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen sungu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat pengeniro bat pandon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ki jing yalong ka we jong amen sim bakhuj barok ka borom bat ki jing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbel hikai ngi daktin belai ngi nod banong kok pa jungi wa habneng kalong ka bakhuj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba habneng to ay ngi mata ka jong bam jungi ka bahala ka sngi batama yang ngi karengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yang ngi padwat yalam yang ngi sha ka jing pensoi henry depan la yang ngi na ka bas new to pen la yang ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jong me to ay jing suk jing sanya ki sngi jungi kenang ba da ka jing rap ka jing isnei jong me ngin la barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ka jing kramen ba khoj bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Na ka jong me ka long ka jong me ka bor ka bor Kodrai Jesu Christ may belong haki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk junga nga ayapi wat pe yaki pop jungi henro ya ka jing jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me ta aya ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka we kat kum ka mon jong me mame ubim bat basin char junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi to ngini terwa ya ka da ka jing suk iwe highway pat jing suk bat pi Ko kun lang bro me bakit no kismo ka perte dosya semeyangi ko kun lang bro me bakit no kipo ka perte dosya semeyangi Kipo ka perteng to ajing suk yangi hakmi kun lang brod jong blei hakmi bakit no ikipop jong ka pertei suk yangi ki bala shakot shakan e ka jukawai jong ukun lang brod rukun rat nam sung ko ko man rung pui hanrei shuang tam kitin teman simjina kan sakhiya hi kamet bat kasnamo Chris kan ribat kan ilamingi sha ka jing embom jukun amen.
Kamet bersama Chris. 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 Ngamane yamin Bad ngait yamin Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Mewan banj ngoyanga Namar mei shisha Ableyu sim jonga Batu ken rajonga Ngamane yami Bad ngait yami Yesu ko blei jonga Jesu ko lok jonga Adur pu medon Adur kawan medon Ublei ubriu pura Unong penim jonga Ngamane yami Bad ngait yami Jesu ko blei jonga Jesu ko lok jonga Dong ini aduai. Habang ila yabam yasip ya kijin ai jong me ngi karpat ko try. Bada kijing pan menta ya kijing maya uso jong kijing panem unang roy hangi. Dau Chris utrai jongi. Utrai dan rengkat bat pi. Ublay badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badukun badaman sem bakut. Amen. Tolisuk each kri utrai da kijing emba bha jong pi. Isnamo yablay. Arspa Sapulai Menta kasngi Kok me baba bre Menta kasngi Jengit nge kentiu Saudong yapa Mebne ngitawya Ban ban jing klak jing sne ban kian Me siapa ngiawane jing ikmi siang itukner rapashwa bakjakin win nalenti jong pakut klir menta kasngi kok me baba brim menta kasngi jengit nyekentim sadong yapa mebne ngitawya ban panjing klan jing sne ban kiar kapuram mukpa berukun berbensim bakut
Eni roh yu Yesus Kristus